Lembek kiwi pat kiri rongba kibiran hangni hapo ka jaka hangni gerinsan berkam tam EP ki pai ba be jonga kiblong ki parakher ki paramer ki paradong ki parasnam ki jonga hangni kapor ngasmo ban aingu yu blai ubala don ringkat yangi iwei pe wei ubala daw ubala ker ubala ri ubala sumar bat ngilong ku mangilong daida ka jing et ka jing guru ka jongu Hadin bangi lasnutu bangi de ban penkre ya kani ka by election naga jingkrat bat kendit bat bakansan jong u MP ba et jongi ubalo secretary jong party Dr. Ricky AJ Singkon kabalonra ya ka jingka dum ka bakraw ka jingya linti ka jingi kum ka party happening ka jing sngo benot happening ka jing sngo kinja But happening ke jing lingo balai kabakum gani ke jingja kawan sendat haga jingya linti ka jingi kum ka party ndai kum ki banget how blay ngitip bau blay udon yala ka jong ka plan how bau pinja ya ke wara bangi sngo bakalong ka bakthang haga jingim ka jongi baradin bangi ngela rai bangin lek shakhmat banya chiki snong gitau Ila skode bonwan ningkong hangni hapo nong stoy namar isno thu ya ka jingkrshan ka baklan ka bang yo naki nong shong shnong hapo ka nong stoy constituency ka jingkrshan ka bala pinlungo ya ka rihi boro ka wei ho jadin ka MDC election ngim shimlala bonwan ai khublei kirpang ye phi ladon ka jingkmi linti baga voice of the people party kan her shanong stoy Mereka marki bon pat ki jingi tingko ki bon ki jingi kendo ki program ki bangi de ban pendap ngem shimlala ban lechiki constituency ban ai khublei nagam ta ka jingkrshan ke jongki tengi snodai na markata ban stang nangni ya gani ke jing pini tho ka jingi uni kurtong kom ka dak jong ka jing sngomo kom ka dak jong ka jing sngo buram ya ka ta ka jing it ka jing shena ka bangi la yo lagi nong shong jong Kanong Strong constituency. Namar baro hagani election MDC kwata kila paikmat sha Kanong Strong constituency. Hagi MLA election bon ki chu paikmat sha nongkrem ban pek ayu ka nongkrem kan chuba namar ka jingkmilinti kalong bo barden umdai ban ram haga election. But hagani ka bala dabru ka jing paikmat kalalong sha nongstong Namar ki baka baka voice of the people party kala le hagani ka election MDC kala long ka ba compare lani don gibong le kala le si what happening what hadin baladepan penbana dang don kata ka review lani ban pek kni biang ya ka rai ka bangila rai kum ka party yo don ke ba shong per but ka nong stone constituency kala hap hakata karukom perkhat ka jingi ban review ya ukurtong Batang kendiak pore nilayo ban review bat hagata ka jing perkat ka jingi nila skode ban bujli ban say yo Dr. Juris kumu kurtong MDC o di babun ki ong katu te la plot kani ka BPP kala le kumar empat judon kum kani ka jingle kata nadu bayo hill state ndrei ka ka bangi ngile ya ka bangi smoto ya ka badai ban le wala de kalang ka ba than wala de kala banon ra ya ka jingdu compare hani namar nyino mala ban pen ya ka nongrim ka bangila kren ba ya ka nongrim ka bangila penpau ya ka bala banjuru da ukurtong MP jingi ha ka jingkren ka jingu kai ka ba penlingo kalang bangila job don buram amde tang salit ndai ngala job don buram prahajar tam bantam Kani kadai ka jing shania kabaga voice of the people party kala yo na ki patba hagari khasi chantia boro kawai